Yeroi se sen pat ngai ku ble pi baro ha kerteng ka patiang tam ka jong uji su te ngadap da ka jinkmen ka bakrau ba ngayo banwan ra shapi ki ba pimpoi perkhan ba le se dan na pedeng jong pi lap tip ya kani ka benta te han re ki ba bon nge pimpat tip ya kani ka benta te ngas no tanak chibon bangan yo ban wan ra shapi kat ba kum ka tien ka jong ble te ka benta ka bangawan ra shapi ha kani ka sngi Kadai halor kene ka benta lada pite yeng thamai. Lada pite yeng thamai. Ayu ka Bible ka ong. Ra pitep pile kan bakum ka ting ka jong uplay. Kawan ra shisha ka jing kur khu ha ka jing em ka jong pi. Tine pai lang bat ngana ka ting ka jong uplay ka ba pila ban chem. Deuteronomy ka lanong ka ba arpo ar. Kerkhot ka ba pra. Ayu ka Bible ka ong. Haba mete yeng thamai. Tu bu ye ka jingker baro saudong ye ka jingsop jong me ba men penwan ye ka snam halor la ka yeng haba da hab manu nangta amen te pin kit mau ka ne baro bor haba pite ka yeng thamai le se phi yo ban kin tiu ka ye ka jong phi shajrong phi hab ban bu ka jingker namar hang ni hasnong jongi ngalalap buon kibriu kiba haba kilak te ka yeng shajrong ki klem ker baro saudong bat la penhap la don ki bala hap na jrong bat kila mensau te ka bamon pila penwan ya ka snam ka jong kita kibriu halor ka yeng ka jong pi te kamlong ka babahang te dei namar kata kadau la ra pite ya ka yeng ka jong pi kin mau baro bor ba pinda ker bha baro saudong knang ba kiba kiu Shatu shalor jong to ka yeng ka jong pi kin nam hap at kin omen saw bat nge piru pim sngo tanat hi lada don mano ki ban hap na lor yeng jong pi te lada ubleu la kor khu ye pi la yo ka yeng pi yo ban kin tiu she jrong ru ya ka yeng ka jong pi te ka don kam ye pi ba pin ker bat lada pi yo tang shimalaru shajrong pi don kam ba pin ker You have a new message. Pim ker kabamon kala ban penmen saw ya gitu kibriu te sakawe ka benta ka banga kwa ban ong ye pi te ki khasi jongi ngala yo I bhai ka ne te ye ki we ki je ben reu tangam tep tang ye ka banga yo I ya ka tangan kren te hakapor ba ki ya te yeng hakapor ba ki ya te yeng ngayo I ba kini kibriu ki juya hakapor ba dung slap ngayo I por ba dung slap ngayo I ba kile kumno ki ong hana ba hap ai kiat bahkan scam bah ka yeng la dam ai kiat te kamun ka yeng ka nom scam re te kata ka long ka babakla shibon haba phite ya ka yeng te kam julong ken ba phini ai kiat namar ngi te haba ngi te ka yeng te wat ukwai ro ngi lengim ju ai haba man la ka sngi ki pam te ha ka por ba dung slap te kamot ki lapan kiat ki ong ba hisen ba dung slap te kamot ka kiat te hap de ban ai namar khnang bakan scam ka yeng hana kamot maniale da ki bakin ja soitan bakan scam ka yeng han renga kwa ban ong ye phi la da phi long shisha ki kristan ki ba shisha la da ublei ula kurkhu ye phi ngo ong ye phi wat nom ai kiat ha ka por ka ba phi ye te ka yeng ka jong phi ha ba phi la dung slap ya ka yeng ka jong phi kan mau ke ni ka we wat nom ai kiat kia le thiet hi te ki ma de kit pop hi ma ki han re na ka pla pisa ka jong phi hi nga kwa ban ong ye phi wat nom ai kiat ye ki na mar ki ba bon bha nga yu I ka ne ha ka sngi ka ba dung slap ki jule kum no ki ju ya ai kiat bet bat ha ka por ba dung slap ha yin jungiru ki la ong te han re nga klem sha bat ki ba hi ki jongiru ki long kum ta hi ba ngi ngim ai na mar ba uble ukur khu yi ngi te ngin ai ka inka jang ngin ai ka do ngin ai ka sha ngin ai ka dot te han re ka kiat te em ka de ka ba kin ja soitan ka ba ngim dei ban ai kiat ha ba dung slap ka ye ka jong phi te uble unyo ban kur khu bhai ka long yen ka long sam ka jong phi ki ba bon bhai ki breu kim sngo tho ye ka ne ha ba uble ula kur khu la ai ka yen ka sam han re ki pan ki kur khu pan ban yo soitan ba ha ka si ka ba dung slap ki le pan ban ki kam soitan ban le pan thet kian pat pendi kiat itu ki ba yawan ban shim benta bandung ya ka tu ka slap
ha ka yeng ka jong ki te ngong ye phi baro ki bom pat yo yeng yo sem la da uble ukur khu ye phi ada phi la yo ka yeng ka sem kan mau ye ni ka wei wat nom ai kiat ha ka por pa phi dung slap pat kan mau ye ni ka wei ha pa phi la thao ka yeng ka jong phi te la da ka dei ka yeng slap ka ba phi shna da ka yeng slap ka mut shajrong la se phi jubo ban lat ban kieu ban le that jan ne la da kadon kano kono ka banta ka ba kila ban kiu shajrong te pihak ban ker baro saudong namar ki ba bun bahang ala yu i ki briu ki la ya hap ki don ki benta ki ba ya ke ba deilang bat ka surak ru kum tu himar persya te kata ka slap ru ka long lang hajrong te ki khna ki la ba ya kiu sho to ka benta bat ha ba ki khna ki kiu sho to ka benta ka bomut namar bom don ka jingker te ha ka jinglong khna ki ya hap ki ya or bat ya kaning ala yu i bun bah kala juja komta bakam da de ba hab anda kiu de ki mau jingking hanrei bakalong be rengkat bat ka surok ka bakiyat ba ka yeng ru ka long be hajrong hi ka tu ka tunum yeng te hanrei namar ba khalem ker jingker baro saudong kala penlong ba ki khna ha ba ki le kai ki brio ha ba ki ya kiu kai kum to ki ya shong kai bat ki hap namar bale ba khalem ker saudong te namar ba ka ting ka chong uble kala de kran shai ba don kam ban ker te phi hap ban shim khiai kata khnang ba kata ka yeng ka jong phi kanam penwan ya kasnam jong nu halor kata ka yeng ka ba phi te kamot kanwan ra kan ya ka jing kurkhu te khuble shipon uble unyo ban kurkhu phi lang ba ro ya ro itrai